Eh, halo bro, kembali jemput bat ngakemen bah dia saya kan dan ngilap saya menwat ya ki jingkeli ya kan ka tayo belum ta namar ba ngisem jar ba menwat jingkeli namar ba ngim yo por ban perkat mo te ka jingkeli ka ba ngamut ban ayah kan ka janbit ko ta te ngakemen ba pinsala ban ayah ka jubab ka badai te ka jingkeli kalong abang ngila perkat bahaya ka te ngi te ngilayo ya ka jubab namar ngi kwa ba pi pensa aya ka jubab ka ba dei ka ba ngi la pensyong nang rim ya ka jubab jong kene ka jingkeli ka ba nga ai hak ne ka jamit ka ba ta te saba ka jingkeli kalong ne kai kita ka ba bam na ko ka naga belum mo kamut ba ka bam na ko ka na met kene ka met jongka ka na met te handai ka bam jing bam na ko bat ka sa met kamut ka na jrong ka bam na po te kene ka jikli ka kene ka met te nga kamen ba pinsala bang jibak kene ka jikli te ngakemen ba kene te yo ngin sayo ban ai kene ka khusnam ka ba ni la penbet ban ai sepi te la da de ya u la ne ka te ngi kemen nagaleng jungi ba ngin sayo ya kinong jok te ngin plus lang ya kituki ki pon gi ba philayo hangane ka te yo ka baladep kitu bayo ar pon ngin sa plus lang kitu bayo lai pon kitu ki saungut ki bayo lai pon ngin plus epi kidon ki ba down kidon ki ba sa kiu sejrong te tangine ki kintin la da pimsa yo ne ka jingkli ka ba ngang ai mentang mit te ngan om yang sesin tok kai kita ka ba bam nak po nakli te tangta te kibam sai sewaban pun ya kitu ginembar kibangi gila dabai happy te tang kita kublesibun good night tiasu happy bro.